hadien ba nga la ïoh ïa ka jingpyntip na ka seng HYC halor ka jingïadei, sorry, halor ka jingjong ka HYC ban pynbna sha ki paidbah ba ki don hapdeng ka lynti ba ki la ïakhun ban leh pyrshah ïa u drugs. Hooid, na ka liang jong nga ruh nga kwah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka seng HYC. Namar ba dei tang kane ka seng kaba la pynkhih win ïa baroh kawei ka Meghalaya jong ngi ha kaban ïaleh pyrshah ïa u drugs. Te na kata ka daw, hapdeng ka jingïaid lynti jong ka HYC la palat mynta hynriew bnai ba ka la ïai trei shitom bad ka la leit ruh sha man la ki jaka, ki dong ki thaiñ jong ka Meghalaya, khamtam ha Shillong, ba ka la ju kem ïa ki nongdih drugs bad ïa ki khynnah kiba dih drugs ruh kumjuh. Bad ka la lah ruh ban pyni ïa ki kam babha jong ka ha kaba ka la phah ïa ki briew kiba la ïoh ban kem, ki khynnah dih drugs, ka la phah sha ki rehab center da ka jingmut ban pynkylla pat ïa ki. Te na ka liang jong nga ruh nga kwah ban ai ka jingkyrshan na ka bynta jong ka seng HYC. Te mynta ka sngi nga la pyllait por khnang ïa lade ba ngan leit ban ïa join lang bad ka HYC ha kaba kan pynlong ïa ki jingïalang mynta ka sngi 12 baje ha Motphran. Te kin sa ïaid ïa ka rally na Motphran sha Secretariat. Te paralok, lada don napdeng jong phi ruh ki bym pat tip ïa kane ka jingpynlong jong ka HYC ïa kane ka rally, te lyngba jong kane ka video nga ngeit phin ïohi namar nga la ai da ka live video. Te lada phi dang ym pat tip, lada phi don hajan, te nga wer lang ïa phi ruh ba phin wan lang sha kane ka meeting jong ka HYC. Namar ka dei ka kamram ka jong ngi hi ba ngin support, ban ngin ai ïa ka jingkyrshan ba pura na bynta ka HYC. Khnang ba kiei kiei ki jingsniew ba don hapoh ri jong ngi, khamtam ïa u drugs uba la ksam lyngba ïa ki paradoh parasnam ha kaban pynsniew noh ïa ka dur ka dar jong ka jingim, ka jinglong ka jingman, ka jinglong sida. Khamtam ngi don ha ka ri tip briew tip Blei, hynrei lyngba jingïoh lad jong drugs ban rung hapoh ka jylla ka jong ngi, ka la pynlong noh ïa ka ri ka jong ngi kaba sniewdur haduh katta katta. Khamtam ka jingmih bun ki nongtuh, ki nonglute, bad lada haba la jur ki jingtuh ki jinglute, ngeit ba ki jingpynïap ruh ki bun. Te na kata ka daw, ale nga wer ïa phi baroh ba ngin ai lang ïa ka jingkyrshan ba pura ka jong phi. Te mynta nga la don hangne ha Motphran. Te ïohi hangne la don kita ki lama kiba wah ban pynithuh ba ka jingïalang kan sdang noh shen. Te ale paralok, ngin ïa sngap lang ïa ka jingïalang ka HYC, ka don aïu ban ong. Ban ngeit ba ka rai jong ka HYC baroh ba ka shim ïa ka rai ka dei kaba ïaid beit ïaid lynti bad ka dei ruh kaba bha. Ym don hi da kiwei pat ki lynti ba ngin wad ïa ka jingbha lane ba ngin ïoh ban kynrang noh ïa ka jingsniew na kane ka jylla ka jong ngi. Lait na kane ka seng kaba la pyni ïa ka jingtrei jong ka, ka jingtrei kiba bha. Phi ïohi ruh hangne ïa ki banner kiba la wah ha kane ka jaka ban pynlong ïa kine ki jingïalang. Ki don ki jingthoh ha la ki jong ki jong ki jingthoh. Te phin ïohi hangne ki dei ki jingthoh kiba donkam bad kiba lah ruh ba kine nyngkong pyrshah ïa u drugs lyngba kane ka seng HYC. Khublei shibun paralok, te lada phi ïohi ïa kane ka video phi lah ruh ban wan sha kane ka jaka ba ngin ïa shim bynta lang ha kane ka jingïaid rally bad ha kane ka meeting. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Shai. Shai.